Sa shisien pat na ka liang jong ngi ka Good News TV, ngi ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi ha ka kyrteng ka jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei uba la pynïoh pat ha ngi ïa kane ka lad ha kaba sa shisien pat haba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, ngin ïoh ïa kaban puson lyngkot na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u la plie ngi kane ka lad ba hapdeng jong ka pyrthei kaba i duh jingkyrmen, pynban lyngba kine ki devotion kiba ngi la ïoh ha kine ki sngi, ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingkyrmen kaba ha U Blei. Bad kumba ngi la ïa peit lyngba jong kine ki ar tylli ki sngi kiba la leit noh shaphang ka jingkyrmen lane hope, ngi la ïa kren ruh halor kawei ka jingkylli kaba nga la buh, hangno ka jingkyrmen jong phi lane where is your hope? Bad mynhynnin ka sngi ngi la pyrshang ban jubab ïa kata ka jingkylli, bad kata ka jubab ka long ba ka jingkyrmen jong ngi ka long ha U Trai. Hope in the Lord. Bad lada nga la dep ruh ban pynsngew mynhynnin ka sngi ba lada ka jingkyrmen jong ngi ka long ha U Trai, ngim dei ban sangeh, ngim dei ban pep na kaba duwai. Lada ka jingkyrmen jong nga jong phi ka long ha U Trai, ngim dei ban sangeh ban duwai. Nga ju pynkynmaw ïa kiba bun kiba nga ïoh ban ïasyllok bad ki, kiba don hapdeng jong ka jingsngew kut lad jong ka jingim, kiba sngew duh jingkyrmen ha ka jingim. Ka lah ban long namar ka jingban jong ka jingpang, ka jingshitom kaba la ban khia ïa ka jingim jong ki. Ki don hapdeng jong ka jingsngew duh jingkyrmen bad ka jingsngew kut lad. Ki don pat kiba don hapdeng jong ka jingsngew kut lad namar ki jingeh kiba ki mad ha ka jingim shimet bad ki ïing ki sem ki jong ki. Don pat kiba sngew duh jingkyrmen bad kiba sngew noh mynsiem namar ka jingban jong ka jingduk ha ka jingim ka jong ki. Bad haba nga ïoh ban ïasyllok bad kiba kum kita, nga ju pynkynmaw ïa ki bad nga ju ong ïa ki, nga ong lada kiei kiei ki i kumba ki eh than ïa phi, push. Bad nga ong shuh shuh lada phi i ba ka jingpang kaba phi mad ka long kaba phin ym lah shuh ban shah, nga ju ong ïa ki push. Lada phi sngew ba ki briew kim sngewthuh ïa phi, lada phi sngew ba ki jingeh jong phi ki la long shaba palat namar ka jingban jong ka jingduk, ka jingkyrduh ha ka jingim jong phi, nga ju ong ïa ki push. Push, PUSH. Kaba mut, pray until something happened. Duwai haduh ba kaei kaei kan jia ha ka jingim jong phi. Ka lah ban long ba wat haba ngi duwai ngin ym ïoh ïa ka jingkhiah na kata ka jingpang. Hynrei kumba long u Apostol Paul, U Blei u ong ïa u Apostol Paul, ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me. Um shym la weng ïa uta u shak na ka met ka jong u Apostol Paul. Pynban u ong ka jingaiei jong nga ka dap biang ïa me. Ka lah ban long ïa nga ïa phi ruh. Wat hapdeng ka jingpang ka jingshitom ngi la duwai, ngi duwai namar ngi don ka jingkyrmen ha U Trai. Hynrei wat haba ngi duwai ruh ngim ïoh ïa ka jingkhiah. Haleh ka lah ban long ba U Blei u ai ïa ka jingaiei ka jong u, ka ban ai phi ka bor ba phi lah ban ïaishah hapdeng jong kita ki jingeh. Dei na kata ka daw nga ong, pray until something happen. Duwai haduh ba kaei kaei kan da jia ha ka jingim jong phi. Bad kumta ban bteng halor jong kane ka phang ka jingkyrmen, nga kwah ba ngin ïa peit ha kane ka por ban pynskhem shuh shuh ïa kaei kaba ngi la ïa peit mynnin, hope in the Lord, lane ka jingkyrmen ha U Trai. Ban pynskhem shuh shuh ïa kata, nga kwah ba ngin ïa kren lyngba kane ka devotion ha kane ka step halor jong ka phang finding hope in God. Kaba shem jingkyrmen ha U Blei. Kaba shem jingkyrmen ha U Blei. Bad ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pynshong nongrim ïa kane ka jingïasyllok, ka dei na ka Jingrwai Salm kaba 73 bad ka dkhot kaba 26. Ka Jingrwai Salm kaba 73 bad ka dkhot kaba 26. Sngap, ka ong kumne. Ka ong, ka doh jong nga bad ka dohnud jong nga ki duh noh. Hynrei U Blei u long ka bor jong ka doh, u long ka bor ka dohnud jong nga bad ka bynta jong nga junom. Ha ka Common Language Version ka thoh ïa kine ki kyntien. Ka ong, ka jingmut jong nga bad ka met jong nga ka lah ban sngewtlot. Hynrei U Blei u long ka jingkhlaiñ jong nga. U long baroh kaba nga nga ju donkam. U long baroh kaba nga ju donkam. U Sir Neil Strait, uwei na ki nongthoh, u ong ïa kine ki kyntien. U ong, "Take from a man his wealth, and you hinder him. Take from him his purpose, and you slow him down. But take from a man his hope, and you stop him." U ong shuh shuh, he can go on without wealth and even without purpose for a while, but he will not go on without hope. Lada nga shu pyrshang ban kylla ha ka ktien Khasi, shim na u briew ïa ka spah jong u, phin pyndkoh ïa u. Shim ïa u briew, lane shim na u briew ïa ka jingthmu jong ka jingim ka jong u, phin pynsuki ïa u. Hynrei lada phi shim na u briew ïa ka jingkyrmen, phin pynsangeh shisyndon ïa u. U ong shuh shuh ba u briew u lah ban ïaid shaphrang khlem ka spah. Bad lada khlem ka jingthmu ha ka jingim ruh u lah ban ïaid katto katne por. Hynrei un ym lah ban ïaid khlem ka jingkyrmen. Ngin ym lah ban ïaid shaphrang lada ngi ngim don ïa ka jingkyrmen ha ka jingim. Kumta lyngba kine ki kyntien, ngi sngewthuh bha ba kaba donkam eh ha ka jingim jong nga jong phi, lane kaba donkam eh ha ka jingim ka jong u briew ka dei ka jingkyrmen. U briew haba u dang don ka jingkyrmen, u dang lah ban leh ei ei, wat hapdeng ki jingeh kiba bun kiba u ïakynduh. U briew ba dang don ka jingkyrmen, u lah ban ïaid shaphrang, wat hapdeng jong ki jingeh kiba u ïakynduh ha ka jingim. Lada phi shim noh na u briew ïa ka jingkyrmen jong u, un ym lah ban ïaid shaphrang. Bad kata ka dei kaba u Sir Neil Strait u ong. Bad dei na kata ka daw ba ngi donkam ban don ka jingkyrmen. Namar khlem ka jingkyrmen ngin ym lah ban ïaid shaphrang. Ki paralok kiba ïeit, kiba peit ïa kane ka program jong ngi ha kane ka step, phai dien. Peit ïa ki jingeh kiba phi la ïaid lyngba ha ka jingim ka jong phi. Phin shem ba ha u briew ka long ka bym lah. Hynrei kynmaw, bad U Blei ka don ka jingkyrmen. Lada phi phai dien, phi peit ïa ki jingeh, phi peit ïa ki jingïaleh kiba phi mad ha ka jingim, phi shem ba bad u briew phim lah ban leh ei ei. Hynrei wat nym klet ba bad U Blei ka don ka jingkyrmen. Lada phi don hapdeng jong ki jingeh kiba phi sngew ba phi long ki bym lah shuh ban leh ei ei da ka bor ka jong phi u briew, kylli ïa lade. Kumba u Jeremiah u kylli. Nga sngewtynnat ïa ka jingkylli ka jong u Jeremiah ha ka kitab ka jong u Jeremiah, ha ka lynnong kaba 32 bad ha ka dkhot kaba 17. U Jeremiah u ong ïa kine ki kyntien. Lada nga buh ha ka ktien nongwei, u ong, "Is there anything too hard for God?" Hato don kaei kaei kaba eh than bad U Blei? Lada phi shem ïa ki jingeh kiba phi mad ha ka jingim, kiba pynduh jingkyrmen ïa phi, kiba pynnoh mynsiem ïa phi, kylli kumba u kylli u Jeremiah, "Is there anything too hard for God?" Hato don mo kano kano lane kaei kaei kaba eh than bad U Blei? Hato don mo ka bym lah bad U Blei? Kam pher kaei ka jingeh kaba phi mad ha ka jingim. Hynrei ngin kynmaw ba ym don kaei kaei ka bym lah bad U Blei. Dei na kata ka daw ba u nongrwai Salm ha kane ka Salm kaba 73 u sngewthuh kumta. Haba ka jingmut, haba ka bor jong u, u ong, ka sdang ban tlot. Dei hangta ba u sngewthuh ba dei tang U Blei uba long ka jingkhlaiñ jong u. Bad dei na kata ka daw u sa ong ha kane ka dkhot kaba 26 jong kane ka Salm kaba 73 bad kane ka dkhot kaba 26. Ngan pule kumba nga pule mynne na ka Common Language Version. U ong, ka jingmut jong nga bad ka met jong nga ka lah ban sdang tlot. Hynrei U Blei u long ka jingkhlaiñ jong nga. U Blei u long ka jingkhlaiñ jong nga. U long baroh kaba nga ju donkam. Ai ba kane ka long ka jingsngewthuh ka jong nga jong phi. Ba ha ka por kaba ngi sngew tlot, ha ka por kaba ngi sngew duh bor, ha ka por kaba ngi sngew noh mynsiem, kynmaw ba dei tang U Blei uba long ka jingkhlaiñ jong ngi, uba long ka bor ïa ngi. Bad kumta ngi donkam ban shem ïa ka jingkyrmen tang ha une U Blei. Finding hope in God. Shem ïa ka jingkyrmen tang ha U Blei. Namar kam don kaba eh than bad U Blei. Kam don kano kano kaba eh than bad U Blei. Ïa ngi ka lah ban long kaba eh. Hynrei kynmaw kan ym don kano kano kaba eh than bad U Blei. Na kata ka daw, ai ba ngin shem, ai ba phin shem ïa ka jingkyrmen ka jong phi tang ha U Blei. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka jingpuson kaba lyngkot na kane ka ktien ka jong u. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A U Blei ba ngi mane ïa me U Blei uba im, U Blei uba shisha, uba ki jingeh kiba ngi mad ha ka jingim ka jong ngi kin ym lah ban long kham khraw ban ïa me. Namar ym don kano kano kaba eh than bad me. Baroh ki long kiba lah bad me. Ïarap ïa ngi namar kata ba ngin sngewthuh kumba une u nongrwai Salm u sngewthuh, ba haba ka jingmut jong ngi, haba ka bor met jong ngi ka tlot, dei ma me uba long ka jingkhlaiñ jong ngi. Ïarap ïa ngi namar kata ba ngi lah ban shem ïa ka jingkyrmen tang ha me. Wat hapdeng jong ki jingeh jong ka jingïaid lynti ka jingim jong ngi, ba ngi lah ban shem ïa ka jingkyrmen ka jong ngi tang ha me U Blei, uba lah ban ïarap ïa ngi, uba lah ban kyrshan bor ïa ngi, U Blei u bym don kano kano ka bym lah bad me, bad kan ym don kano kano kaba eh than bad me. Namar baroh ki long kiba lah bad me. Ïarap ïa ngi namar kata ba ngin ym man thait ban duwai, ngin ym sangeh na ka ban duwai. Ngin duwai haduh ba kaei kaei kan jia ha ka jingim jong ngi. Ka lah ban long ba ngim ïoh ïa kata kaba ngi pan, hynrei ngin ïoh mad ïa ka jingaiei ka jong me, kaba long ka bor, kaba long ka jingkyrshan bor ïa ngi, ba ngi lah ban ïaid shaphrang wat hapdeng jong ki jingduh jingkyrmen jong ka jingim. Sngew ïa kaba nguh, naba ka kyrteng ka jong me U Jisu ngi duwai. Amen. To U Blei un ïarap bad un kyrshan bor ïa ka jingïaid lynti jong ngi kaba lyngba kane ka sngi, ba ngi lah ban shem ïa ka jingkyrmen kaba tang ha U Blei. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.